ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ukur tong jogi Hill State People's Democratic Party ubak juban khar BQ uban airing yak election MDC ni mau khar pentor omkra constituency hakalai phoi trik ukala lingkot adar phosan rathap kerteng banyak khonya kini ke election. Habikarin cikla pthai kubor bak juban ul ombakat kum gujungyo I jong u di tangga district council kabelong ka state kabela banyada ke jai benriu men penne kriti ke dostur bad ke khandau ka siam. I, Shri Jubalang Kharbikir, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 18 Mauhat Benthorukra District Council constituency or Legislative Council, to swear in the name of the God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kaman kabaning kong du haba nga mi hagani ka MDC election galong nakamta kadaw jong ka jaj banriu hi but kumangitip baka jaj banriu jong kadai patang citro hakamat perthai salinsar but baka jelong kerpang nga jong ka kumawble labu lathau yangi ka jaj banriu ko kerpang kabangi khot ika ka hinyu trem kajai penriu ko ba longkerpang hakamat kari India hakamat jangko pasai selensar barkam tame namar ba kani kari ke jungi kadangkam yashibun kinong yalam kibanla ban teipan ya ke ba kimen barim kilabu kilai hangi barkham tame bangi kum gajat penriu ninang la ban penjanai ya kata ka jinglong karpang gajongi lengba ki kita ki jing ai ki ba karpang ki ba ka sarkar India kala ai hangi gajat penriu ngiran kam namar kata ban mi khmat hagani ka kantiru hagani ka MDC walang la ekhuni ka MLA election ru handeng su thu ba hagani ka kanti ka thau bat ka kata ni ka jung prat chunga shakani ka jaj banriu ko jungi nakamta ka bha kamyan jonggalong menta khamtam namangin nei khren e kalawei lara ka menta ngimla man penpa shei ka kalawei ti kumba plai I baka district council kari tang maka kasti ka bala banyada ka jaj banriu ko jungi kerpang hakum gani ngi habangi wan ban pri thu shopi pat ba mangidan ya kata kanong rem banyeng nakam taka jaj penriu hagani ka poru kata ka deka mat ka baka kongsan do nam taka jaj penriu ka bar habangi I yakilat khai pateng hapo ka jala ka jungi hagi babun ki khep ngila syakani no ya kata kajing mentoi ka jungi lakalong haki bor ki bhalor lakalong haketa ki bro ki briu ki bran ha bor banda khol ban luti ya ki klau ki betap ki jungi ban luti ya ki jingdan jingam ki jungi ngayeng hangi nakam ta kari ki jungi banyada ya ki khun samla banyada ya kita ki khun ki jungi ki ban sanang shimti ya kani ka jaj penriu ki jungi ban shimti ya kani ka tawyar ka jungi ka khando ka siap ka jungi bakin long try haka di ka thiet bakin long try haka yog hat bakin long try haka don ka em laka long haka khai ka pateng laka long haka start ka prakhat laka long haka penyai kam ka penyai jam ki babun ki benta kata ka we baga balai kadaw bangayang bangami chamat nam ta kani haka ni ka MDC election ka long pan bangan penne ya kata ka ba kimei kipa kita ki memberim ki jongi kila benishet kila ai da jing it kila ai da jing tiasnam kila ai da jing tiasm hagani ka pateng ki jongi bangin penne ya kani ka chat penriu ka bem ki jongi
kajat menriu khasi hinyu trap ban penni ya kata kajing long kerpang kajungi hasolan sa jungi kapsai ku mangala dapang tan ban penni ya kata kajing long kerpang kajungi da kajing itu jong kata ke sarkar kami ke sarkar India banangi penni ya kata kajing long kerpang jong kajat menriu ke batang sitro kumjuru maka mat ka pasau kalong bangan penni ya kajing khuit kajing suba ban penklan ya kajing etrai kam hapok sinong ithau banang ai shu ya kata ka bor haki bor sinong bakinang la ban yo ya kata kajing sensyar kapala luat lang maki dor bar sinong rukum jo ti kentang yawai na karpat yepi kipat ba kipapet ya ganika khubor ba phenmi renti haka arpoi tarik urampang banwan ra apat ya kata kajing kala hapo ka sensyar ka khadar hangtei hapo Khasi Hills Autonomous District Council